sini no tak jing snokia dari jing snokia ya jing long jman aga bede bat kini ki riu ki jong ik basong sipo ki kapot aga bang idon sibon ki jing duna sibon ki jing deko te nomor aga jing sotho hi jong abat kadi bandong hi jong baro hi bahong ikren ye kilo ki bede ba ki jaka puta ka bahi bagi wan bet sha katu ka jaka bet ka badon kata ka jing ka badon kami ka jing penbet te bade lo jong kata hiru kawan da kata ka adien ba kidon kini ki patlok ki jongi ki ba song basa si sipo kapot ki ba ki pen pawi ki jing ki jing sokia ki jongki pat se wat hadu kata ka jing dot nong ki jongki lada sarkar India ka kumba ka thumu ban sna ya taki mai ki jing ker yo du kapot pat kata ka jing ker ka baklam da pet banyak kram da bishar banyak ki kumangawan mentan hangi udan tu ki baki ong u tau 0 point way lie not real no way lie not way lie not way bukan hang deh kiba silyang kadi ke jok India silyang jok ka Bangladesh te kai ka bakri ban le kalong now to 0 point ki bakri ban shna ya kata ka jingker kumba shispa san pho yat ma shispa san pho yat ni shispa like pho mi ta to kata de tama shispa san pho kata ki kendon balabu dan rek ka boy asu kalong ba kata NBCC kani ka company ka bari ban shna ya kani ka unio ban care to bot jong ka India kamot ban care ndai sispa sanpho ndai kumbajan 1 kilometer nau tau point bat ada kali kom ta kan jing dot nong ya kini ki try snok ki bedan senin jong ki lengkha ki jong ki bri ki jong ki kom kini ki indai ban indai ban sha te kumta atari ko boy te ban nya snoru nakaliang jong kini ki prashnong ki ba ban pau ki jing bam sopun ki jong ki halor ki jing ya kren ya bede bat ban ayon ka ya taka wa kita jaka na kunta ka we surok na ta ban snai ta fencing te kidon ki jing bam bet hang turu te bat na so taka jing wan ka jonga ngayo snow ya kita ki jing ban snow jong ki bat no shong shong ya kata ka jing bam snow hun jong ki bat ka jing bam bet jong kita ki bor punya ya kan ka bede bat kan ka ban snai ki fencing ni kita ki jing care te kunta da ka bang wan hi bat ban i jong ki khamat snow le jong ki score snow ba ki kat ki bor ki bari pet ya kani nadu ke district administration nangta pada kini ki bor snong kani ke NBCC kini ban wan dal dia ban pet dengan so ba NBCC ka ong ba namar bandash na nata shispa sanpho yat ba ki ong kan don ka jinglut ka crowd dak namar ki ban snai ka jing king balingin berkhat ya kata namar na ka banta ka jing mentoy jong pat ba te ari ba haban sna ki haban sna ya kata ka jing king kamat de kat ba de nomor kadi ka hok ka jong pai ba bat anong ipi he jing pai chunga kani ka ka kla ban i kani ka ka ba lada ki nyem yata mo ngindu no kat kani ka bolong ka lat ka ban jingker ku ka ba se wat ka kam jingok kai ka kam mo ka ban kani ka dok kha nang ni ki la ban yo bat ki lang kha ru hang ni bangla i de jong ki khamat ke de nomor kata kata na nakaliang ka jonga kata jing sokia pat ka jing sokit kli wan ban pet pat nakaliang ka jonga ngan bersangkat bala pada kren bat kita ki bade pet ban kmi NBCC ka district administration wat apa kan ki application long ban pet bat u daloi u ba ne so ka ton ka jing bamia snot tho jing mot te bersang nakaliang ka jonga kat bala ban pet ya kan ni khnang ba ke ka bangile kanong ka jing man toilang ya baro kanum dai ban don ka jing tu yeno kai ka baga kwa ban kentu ya kom UDC nam tip lau DC lawan hi jong ki ban pet jong ki khamat ani la ban pha de kinu ki officer ke jong u tamba kai ka ban kam kalong ban tikna bai ka fencing ba kin le bet ida na po 0 point tamba nga sotho ka tar kalum long ka basuk den rei kat kum ikandon shispa sanpho yat mo kata di ko bai te bat ha ka bede ba kata jing bamia jing phe jing mut ha pa ding daloi bat ki prashnong so ba wat ka don tang ki ong bala ai se ka yung bishar ban bet manu kita ki try jong ta ka jaka te ya ka tharu ani sisa kam le ka kam ka ba e ya ka ban bet namar nas kat ko mi jing tip i jonga ko ma ki sndam kha khandai spa khandai pho aka por ba ki snai ka surok na muktapur adu ni ka jalia khola ne jalia khola ka badon ko ba khat san point pra kilometer te ha ko por ki don ki try bri
ki yo eka compensation like not kitu ki jaka ki bom don kita ki try lani ki bom don kanu ka jing rep te kumta katuka compensation kaya no syaka sudah lai lani sya ke ilaka te lada hago ko por ke don te bali menta banong pada banyak snoba kim don try te kalong ke ka bangi ka bom snow shy ta te ngaso ka district administration pat ka kita ka yang pisar ne kat juga ka district administration kala IT bahkan pet banyak kita ban let's history ban pet malah daman shwa ki don kita try jaka kuno menta kim don shu te kita ki ba ngan sa pensai ngan sa kren pat kini ki bor juga district